Welcome to Clean 93. Te hello paralok, mynta ngan pyni ïa phi ïa kane ka video, mynta ngan pyni ïa phi shaphang ka Instagram mo, balei uto u pin option, uto u pin option mo u khlem paw shuh ha ka account jong phi. Peit kane, peit barabor u side ni une u pin option hangne mo, phim ïohi re mynta namar ba u la jah, phi hap ban ïohi une mo, phi hap ban leh khnang ba un mih biang. Te peit ïa kane ka video haduh ba kut khnang ba phin tip. Te paralok, ban kong update shuwa ïa ka Instagram jong phi. Ïa update shuwa ïa ka Instagram jong phi. Update na Play Store. Hangto phi la dep ban update paralok, la dep update to phi plie beit nangne mo, ai beit nangne open. Ai back re plie beit nangto, ai beit nangto open, thuh ïa kane mo. Phi lah ban tip ba uta u option post ruh, u option pin ruh u don ne ym don. Te kiba la Instagram phi lah ban tip mo, te peit ngan ai ne. Te hangne um mih ruh uto u pin option mo, uto option pin. Te phi mut ban pin ïa ka post jong phi lane kane ka post kaba la rim kwah ban buh hangne ha khmat mo, ha khmat jong ka profile. Tang ba phim lah shuh re mynta. Te kumno men leh. Te ngan ai nangne mo, peit kine ki dot lai tylli hangto. Kine ha khlieh duh kito. Peit to ba don ar to, don ar dak sound to. Te hangto, te hangto ngin ai noh nangne. Te shurum ngan peit nangne ba thoh nangto, help nangto mo. Te ai biang nangto. Te ai biang nangto, ngin off uto, te nangto report a problem. Include and continue ai nangto. Te kane phi, kane shu buh lada phi la dep screenshot lypa te sa ïa mo sa ai beit nangto ba thoh send, te lada phi la dep screenshot, lada phi la dep screenshot lypa sa ai nangne ba thoh upload, phi mut kan phi sa, ïa kan phi sa post kata ka dur kaba phi la screenshot. Te lada phi screenshot te ai nangne, nangne ba thoh screenshot nangto. Nangto te ai nangne khnam. Te ne khnam ne ha jrong peit setting rem siang to khnam to. Te phin ïoh ne to ka video jong phi. Te phin ai kine ki dot lai tylli to. Te phin ai, phin ïa kane mo, phin ïa to khnang ba kan tip kane ka Instagram te mo, phin ïa to. Phin ïa to, te sa ïoh nangne ba long camera, ne ka camera to. Ïoh to, te sa screenshot to, to la pwan to. Te hangne pat em phi hap ban thoh mo. Te nga te nga la dep thoh lypa, te nga shu paste ïa hangto, te ngan sa buh ine ruh hapoh ka description mo. Te ka ïa, te sa peit ha description, te sa shu bud beit nangto ba la thoh nga, te khnang ba phin suk. Te hangto ngi la dep, ngin ai nangne ba thoh send nangto mo, peit ne send nangto. Te peit nangto ka la wan message Instagram. Te hangto paralok phi hap ban ap tharai namar ka la nga ar sngi lane hadien 24 kynta ruh tharai ka la lah ban long mo. Te ngin sa peit paralok ïa kata mo, te nga tharai tang tip sngewthuh nga kamne ka video ruh ka dei tang ïa kito kiba leh Instagram ki lah ban sngewthuh ïa kane ka video mo. Khublei shibun, ngin sa ïakynduh pat ha kawei ka video ban.